nadu ka Ashwarai hadu ka Katrina balai ba man la ki parlo kenthei ni ka samla ki ino ya Salman lani ki phetno na ong upa jong Salman Salim Khan haden ka jing song kurim jong ka Katrina Kaif ki briuru ki lastang ba sultan ya Salman Khan la ban kedau ba ka Katrina Kaif kalai kendu bat Salman Khan kam menchua baro arngut ki juya janha iwe ya iwe pat hakaba ki nong kersan ki lasdang wat ban snow ba baro arngut kin saya poi khasian andrai kum ka we pakawe ka parlo kethei ni ka samla jong Salman Khan kum kat Katrina ru kalala nyakti jong Salman Khan ubaladap san pesan snem andrai umpat song kurim satya kamdei ba sumladon ka weru ka kentei kapawan haka jing iem jong Salman Khan andrai kadai nakadau jong kakmi Salman Khan uladon cinya dei bati babun ki aktras hapo ka Bollywood haka pastang jong ka jing tre jong ulap penya dei yalade bat ka we ka aktras ka Sanggita Bijalani andrai bat kaniru ka sukut no klampoi se Salim Khan ulaong ru bawat yaki kot jong kurim ki baro arngut lason andrai nang ta ka jinga dei jong ki kalapkut no haklip mat ka bakadu hadin kane ulai kendu sapat ka aktras jong kari Pakistan ka Sumi Ali Khan kabalarung hakacing im jong Salman kane ka jinga dei ru kalakut no hadin baki lai kendu laslam bhar Salman Khan ulong ubashim kia bha bat ka wei ka thei babru kapadai ru aktras kabaponam ka Ashwarai hakacing it jong kine baro arngut kalasdang na ka prim home deal de chup ke sanam kinong pekai kila satanat pha ya ka history jong kine baro arngut henrei nang ta ka Ashwarai kala penkut no ya ka tei ka cinga dei da ka bakno ba Salman ulale dan bor hatin kane ulasdang sakacing ya dei bat ka aktras Katrina kane ru kalasa klempoi se namar kane ka aktras ka Kenya kum unong hikai ne uparalok bayajan nakaliang upa jong Salim Khan ulapan pau balai ba don ka weru naki kenthei jong Salman kabala banne slam bat ulaya thu ba katau jong ka jinga tu khana jing i jong Salman Khan sum la orlong kadai nakakmi jong Salman Khan kala chia katukan ne por menshua hakaba Salman Khan ulaya simbenta hakashu jong ka Farah Khan rengkat bat kikmi kikpa jong kane ka shu Salim Khan ulapan pau sibun kijing maham kibaya dei bat kajing im simet jong Salman Khan hapaya kran bat Farah Khan ka Salma ka kmi jong Salman Khan kalong Salman udon ka jingya dei jing it ka baba pha bat baro ki perlok kenthei kidon kat pa jong Salman pat ulong da kabar kipen ba ka kmi jong Salman kala pen mensal tam ya Salim Khan ulaya thu baka kmi jong Salman kabala bo ya kacing ma ka bakraw tam kadau jong kane kalong namar ba ukham e yala ka kmi ban yala ki samla